Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Must be seated at least. At least te mut kumno da ngi slem kumno, da ngi slem 10 minit ruh ka dang shah em. Da ong must te long mut first thing te ngi ban poi em. Kumba 40 ngut ki samla wad kam kiba thmu ban wan thoh ïa ka exam DSC na ka bynta ka kam enumerator ki la duh ban thoh exam mynta ka sngi. Namar ba ki bor pynïaid ka Biki Bajoria School kim shah shuh ki ban rung shapoh da kaba ai daw ba ki la poi slem palat. Kine ki samla wad kam ki la ïathuh ba ki poi ha Biki Bajoria ha ka por 8 baje 40 minit. Hynrei ym shah shuh ki ban rung shapoh bad la ong ba ki la slem namar ba ka exam kan sdang 9 baje. Kine ki samla ki la pynpaw ka jingsngew lyngngoh ba haba ki leit thoh exam ïa kiwei pat ki kam wat la ki slem 5 minit shuwa ka por ban thoh exam ruh ki dang shah ïa ki ban rung shapoh, hynrei tang hangne ha skul Bajoria ka la jia kumne. Ki la ong ba ka daw ka jingslem ka dei namar ba ki wan na ki lynti kiba jngai bad kim lah ban beh ïa ka por, hynrei kim poi pyrkhat ba wat la ki poi shuwa ban sdang ka por exam ruh, hynrei ym shah pynban ïa ki ban rung shapoh katba ïa kiwei kiba wan hadien jong ki pat ki dang shah. Must be seated at least. At least te mut kumno da ngi slem kumno, da ngi slem 10 minit ruh ka dang shah em. Da ong must te long mut first thing te ngi ban poi em. Ma ka ong at least te ba, at least and must, there's a big difference between at least and must em. Ngi were well educated enough ba ngin sa ithuh ïa kata ka difference shuh. Because at least ka ong ka mut ïa at least, at least te 20, 15 minit, okay, fine, da slem. Te dei kumta te ma ngi im lah leh, wat nga leh dang leh suki suki te phi ba aunty mo, dang leh suki suki namar ba nga ong. Ba man ka por ngi shu ïa poi kata kim ju leh te phi mo. Te dei kumta te phi lah shu ïa te la wan wat mareh shane. Kata phi kawei. Acha ïa ba ngi ïa slem mo, baroh ngi ïa slem hangne mynta sngi ba kam shah shuh ba ngi rung. Duh rung ngi thoh exam. Duh rung thoh exam. Exam ha bun ki examination center. Ki dang shah lada ngi slem ïa ka 9 baje shu ba ngi slem 5 minit ruh ki dang shah. Yeah, this is the first school ba leh ïa ngi haduh katne ba ki pyneh. Ym tang ïa nga marwei hynrei ïa ba bun hangne. Ngi la kren ngi kyrpad ïa i te ba i pyneh beit. Kane kaba pyni, ka pyni beit i show te ka authority jong i. Ba im kwah re te i suppress ïa ngi. Ka la long ba, "This is my school. I will not follow the rules." I la long kumta kein. Te im sngap shuh ïa ngi, i kylli pynban, "Why are you so vocal?" Which is not right at all te. Kata kein ka pynsngewsih ïa ngi, na ka daw ngi sa hap ïeng hangne. Te mynta ka jingshai aïu ba ngin ïoh na i ngim tip. Ka jingshai aïu ba ngin ïoh i na kine ki sorkar ngim tip. Kata kein, that's a big question mark ïa ngi. Ïa ki, ki dang ïoh ban rung. Ki dang ïoh, ki ong, ngi dang ïeng habar ngim pat rung re. 9 baje ngin sa rung. Te this is the first school kein ba long kumne. Ba kim shah. Exam sa post jong ka enumerator. Te katkum ka, ngi la poi shuwa ka timing. Ka mut shuwa ka 9 baje nga la poi hangne shi 8:37, 8:40 thik. Te ma ine i guard da la rung hangne, te nga la poi hangne ha gate kim shah ban rung, ki ong ba i principal im shah shuh ban rung ïa ngi shapoh ban thoh exams, te ka ktah shibun bha namar ba long katto tylli ki exams ngi la leit ban long ba ngin thoh te. Te ngim pat ju ngat kum kane kein, long ngi wan na ki jaka ba jngai ruh. Ki bun na pdeng jong ngi ki bun na ki lynti ki jaka ba jngai ruh. Long kum kita kita ruh kim don jingsngew, kim pyrkhat shuh kein na bynta kata ruh. I wan i principal ruh i shu ong ba em shah. Lada ym shah ïa ngi, te kumno phi shah ïa kito kiba slem tang 5 minit ruh? Lada ka dei ba ngi slem ngi tang 5 minit, kumno kito kiwei ba ha shuwa phi shah te? Ka dei ban long beit kumjuh kein ïa baroh. Ha ka pynma namar ha katu ka admit card dei ka dei 9 haduh 11. Te ki khlem thoh beit ïa katu protocol ban dei kata baje, kata baje ban wan ban rung hangne. Te shuh shuh la ngi la try beit mo ban thoh exam, la bun tylli ki exam la ïa kein ban thoh. Te tang kane jingshisha kaba nyngkong ba ngi dang sa ba ka long strict kein ka timing, te man ka por ban thoh exam at least 9 baje ruh ngi dang shah beit ban thoh. Long 9 baje hynrei ma ngi ban thoh exam ruh ngi sngewthuh hi mo ba da ngi poi 9:10, 9:15 ma ngi la lehrain hi ban rung ruh mo namar ba ha ka admit card la dep print lypa te. Te mynta ngi poi hangne 8:40, hangne ym shah shuh ban rung. Ka mut ïa kata kam long fair em, hynrei kito ki paralok jong nga kiba thoh ha kiwei kiwei ki institute ruh ki dang lah beit ban rung. Hynrei tang hangne kaba long ngam tip re. Principal. Beit ma nga la kren ïa i bah re i shu shim, ïa i pulit ruh i sa, ïa i shu shim beit tang, ngi la ai ka kyrteng bad ka ba u roll number. Ngam tip re kin leh aïu, te ngi la kum ka i kumba nang ngi te ngi la ïa ai ma ïa ka aïu. Nga ngeit skhem tang ba kin lah ban leh, ban pan, ta ka ngi la i sir ngi la ai ba ka roll number bad ka kyrteng, te i sir i ong ban hap submit ïa kita sha DC ne shano ne. Kata hi. Kan nong dei baroh ba. Ngi la don 30 hi, 30. Don 40. 40, 40. Namar ki la don kitu ki ba la leit noh, namar bym shah ban shong em. Te kan ki la bun ba leit noh. Ki la ba beh kam beh jam kan.